Kajingsa kenua haka hinyo terap National Youth Movement HNYM bagi association giba penyat yagi kam kayi mausun lingba ka Majai Land Custom Station syari Bangladesh bagi day giba lep benami kalapen sat sia yaki nong kayi bat kumjuru iki nong elam ka coordination committee bakentop yaki lightly ki association. Kini ki lightly association hapo ka coordination committee gi bapet ya ka bha kamyat jong nong khayi pan telun ru ka kam khayi ha ke jaga ki kentop ya ka new local Majai exporters forum ka sobar sirdarship local exporters and importers association but ka hima sora exporters and importers association. Halor kini ka phang jing keno ka committee kala lum da ka jing lang menha ka artari unok pra araja arpulai ha Majai ya barok ki nong khayi ki nong elam na ki association ki nong elam snong ki nong elam na ka Meghalaya Miners Association nolor ki waipat banyak keren ru ya ka jingsa khang ka baman kapor ka kam khayi tang namar ka jingdon ki batukalar ki banabar khlam da tip ne sngo ya ka kam ki nong elam ka coordination committee ki la kentat ya kini ki jing keno bat ong bakim don ka jingle siliang khmat ya no ru ki para khasi ki ba wan ban khayi ha ka te ka jaka hendrai ki daipat ban penbiang ya ki kot ki sla bat rung kum ki dikhat ha ki association nakaleng jongi gila ya form ni coordination committee rangkat ki jingdon lang rangkat rut ki minus ki biji baleng form ni coordination hadar ni i bakabi ka katung ram ka bamjing bamnya bet ja ti ha bade be kam khayi jongi hani po Majai nakadaw kila ya form ni ka komiti ke jongi ti hadin malami kini ke komiti ngile perkhat sani ba kumno ba kam jongi kanya baik ti ha ka badai ba ki minus ki baya khayi angta pada ki exporters ki barit mariaru kenya yo ni imjang ti ngile perkhat kumno ba kini imjalang borkhoi ti nakaleng jongi ngila aya shna ki rules ki an jongi kumno ba borkhoi kenya baik ya ti ha ka bangila ya bo Sausi kini ki minus, asi kini ki exporters. Dan kalian jungi ngelai ibu kasih bar bak si thoding kadai kasih ya jog exporter. Ki bamdon ya ki mining, ki bamdon ki salan. Te kini pada kelak bantit nak ki minus ki bala authorized the government. Te nak kalian jungi ngelai petha ya berakhot, kalian kunci ke petha ya berakhot ba ki ban submit ikut keselak ki berengkam. Khamtam ki IC code. Ki LC ki badan ki baki yo napok Bangla ki LC nang ba kin yo ban ya ba yanti kale kam khayi ke choki yang tie ne kaleng jongi yero game simdan kanu no ke persya ha ka bedai bat ka jing kan tho jongga seng HNYM ke balami ki social media apa kadai kala kan tho yang ki action ka ong ba kila dai ki banami ke kum na kaleng jongi ki action ki bedai ki no nang mi khmat ya kan ni consent committee ngimla ban pedang kan ni kan tho ka jongki kalau ketak pas sebuah dia kan kena ke jongki dan kadang jongi yeru ngisuap persya yang ni ba ka action kam dan benemi amang nyetri par khasi kidang kam lu kide ki khasi kem dan kita khat ki badan hapok ka action jongi hapor lightly action ki tang para khasi ki para dok ki personal hak badan hang member hakine ki action ru kim dei ki batang na kini ki thain ki jongi de ki dat ki thain na ki than jentia ki badan na shlong ki badan was kasi na bhai keleng kari khasi jentia ki badan ki members nimsim le silang kanu ko bola kan tho makiru ki ong ba nimsim ni khang ki pradot aslam isya kam dor kata kum da kaleng jongi ru ki kwa ba na kaleng ga HNYM ko bala kan do personal ba jongki ba abadon kanu na kaleng jongu isya ude benwan kendu yang iru kenang bang iru nganyo bepisai la kadon sisa ne kum kata kajing le ga jongi kila keno ba ya kita kitrok napo Bangladesh ru bakila ya kita kitrok Bangladesh ki registration ki wan ke Bangladesh isa kamlong ta ka jikno ka jongki nomor ba kumno dapat Bangla nang thi ki trok ki kila banya chende BSF unbat be BSF ya kan ya lagi syukran tang masulong basulat jenha ku pesarang ba bla nang start bala yaram yalam ya kari ba jaj benrio ban keran kum to kalong ka kelas pun oh ni si ngim doang kata bangin bokno de ka jing nrengi ku ataman percaya u ki ki berkhot te kajing berngem kajing uru ban syak ikut kesla kali bagin submit kita ikut kesla kali ha ki number kali ha kini ki sang bhalang kum ke HNYM na kaleng kum ka commission committee ngimla ban pedang kan ni number ba kadon ka an kadon ka sarkar kadon ka transport department ke bangi haban penbiang ikut kali kum dai ha ki sang bhalang ladangi IT how to sang bhalang uai kin wan sa sipau tali ki sang bhalang ti yano pat ngin submit kita kesla Kim Don Hok hero ban bat iki kali jongi bak Kim Don Hok ban cek ke sajongi kadai betang ke sarkar ke bala ban cek ke sajongi la kadai ke transport department ani ke police department ke bala ban cek ikut selagi jongi ni na kaleng jongi hisya de kini ke keno jong kini ki at poingot
kadai ka bang ngimla pan periang nomor ba kumbang ile lang ya borok khoj ka coordination committee kala sam ka notice kala sai notice ya borok khoj ba ki de ban penbiang ikut sela kum kinong khayi ki balong genuine sisa ki haban penbiang ikut sela nomor ba ban suong ba suai ba ya ki kat baki kwa kamla balong umta nomor hang ni mata ki don lagi minus ki don lagi jong ki don lagi minus ki bala le ka bank guarantee kat kum ka rayu jong ka supreme court badam buram mujungi ki haban le ka tu bank guarantee ki ba nyep sanlak ti ta kada hukum kini ki lada ki kwa balong sisa kita kinong khayi ki haban le kata nyep sanlak ndai ngi pada hukum ki pradok prasnam ngidang ailat bekinya hapo ki bank guarantee ki jongi kila banyak ki bank guarantee jong ini jong tu wei kila banyak ngim semdor ka jingkhang ya kata nomor ba kani ka jing alat ka jongi ru ngi sutu bangi ailat ki pradok prasnam kumbaong mensua kumbaong yibilong kumi mene ki ong ba mensua mdon nong khayi ki ba babon kumbakalong mentah kumbayapat kumbapipat anu mentah anu mene pila isi sya mene ki bre ki khat nu khayi jongi mentah ki labon ki pardok ki prasnam jongi walla kim don bun kali ki don sikali ki laban suwai di kali jongi pardok ki prasnam ikane ngimla ban le kata ndai habadai ba kajing keno ka jongki ki ong bangim ai bha iti kalong ka ba kelasibon tin nakale jongki ru menen nu kila ya phone nga kila ong ba iklo ban yasuk no ya penbaik no yasuk tin nakale jonga ku musyarman nga kran bang ngim semdon ka jing yesun ban ru hape ko ban wan sekami ka jekran wan ngi pedang ya kata ngim semdon kata ka jing ong ba nginum pedang ya kata namang isutu ba pradok pasnam hi gedang ka ban ya telon lang kam khayang jong ini de ba kini stikas nakale jong ka coordination committee kam semdon jing tip ai kata tin nakale jong tunong ilam rang ba jok es no yam ga buram lapan mi itu kentien gi ong ba praja sepohaja tengkai katu ke pastikas na kaleng jongi ngim da jing tip haduk mentai kata stikas bang ngim sim isu kanu tes habadai ba kini stikas ni kaleng jong ong bagi praja sepohaja tengkai kalong pekla ba kani nomor bat pentok bria ya kata stikas te kalong kabang ngim na kaleng jongi kum ka kanusan ki asan ngim la ban pedang ya ta askua ban pensai det kalson asan gadai ka ba penbet ya ga khayi pateng makan ya be ganti nadu India sadu Bangla sebangla ngi trai gadan gui ga asan ngi trai lang bor arteli ga asan lese gadan gono kajing don kajing ya penbet na Bangla hang na Bangla ngi don kata ka join meeting kalian ke asan laiteli bat ga asan Bangladesh ngi penbet ke kinu kicik ya ki ba haba kan ka bodar jong ma ja LCS ti haba ya dei bu ong ba ki asan barok laiteli ki dei ki benami nakaliang ki asan barok laiteli habaki eksportar ki wan ban submit ban rungkum ki member ni pentrekam ya kita ki bangidan laki jong ki asan kum ki member ki hapen biang ki kot ki sla barok ki penbiang ila hadin ki la penbiang pat ngiladon ngilai yo ki ban penrungkum ki member ha ka asan jini bat ngi airu ka jing pensisa ya ki kum ki asan bagi dai ki member jong ka asan barok laiteli dese gidan haka sobar dese gidan haka himasora dese gidan haka ni maja local exporter forum ni ai ya ka jing pensisa ba ki exporter te ngi habang ngi sim ki member menta baro hi ki khasi kundan de ki wi pat ki japan de ki jing sa kanu ak tugas ngi ha presiden bang ba baro laitli asan ki de ki benami ini ngin apa ki ong ki benami kamut ki di ban tip sai kan ki ben wan ke sini safil baro laitli asan ki tre benami hakan gorko ni dan lau jong ko nombar ni tre hok la ka jong ka kam baro ki dan la ka jong ka hok ki tre nong ban chukli ban keno pat ba ong ba tre benami de asan ka de ka bamla ban ka de ka jong bakla hi ban syukran nasulong seduk semajai abang tip ke isu ngap na ki kling teng out kalong ka babakla kompesen rang ba la dei wei na ki jai benru ka ba phi Ukraine na ka por sa ka por baki jai benru jungi ki de ban im haka kam ka jam ne haka kai patang de kum bakalong menta ka mut la long kinyon yang ki sene ki ba syong basa sene ka maja LCS lese ki dan kini ki ba para marjan kum ki hima walong maulong sora at kisalar ki batri na kanika maja LCS kamot pinyon ben kini ki baki ki tre sene leki ki LCS pak kimdon kano ka jing penwet kaya be ya denti dengi kum ki asan baro laitli imkwa baki we pat ki sang balang men tuklar hakan ka kam kacang kacung makwa ban pensai ya kini ki seng halang ki balami ki jing keno aki social media aki YouTube halor baki ong ba ki association dei tang nong sim trip commission mo teng ke ba pin keno halti hasurok
hei berkhoi kalong ke berkhoi ke bomde namar hawa pi pentulun ni kam omde bangi ayu bangi sim trip commission hoi ni sim ni kata ka admission fees ko sim lang kiwi mar belu ngi hab an bu ye kinong penia ki volunteer ni kita ngi hab siu tulop ik volunteer kimde ki nong we no ar kita git khar bangla ko ong makin ki ndai di kitrai sinong nang ni prathan nang ni khna samla ki bom yo kam yo jam ta to pisap ngi sim admission fees na gitu ki eksportar katar ki bedai saus pak la nilai spak i pentulun saki volunteer ki baterai hak tu surok bisa kumpum ni ta berkhoi bat kene ka jing keren jong unong yalam jong kene ka seng teng la long seba palat pi klem da tip ya kenong rim klem da tip ya kliu ja klem da tip ka pleng ja ka jongi chening im hakano rukom i tre hakano rukom ban su keno ke berkhoi ka de ke ka ba bomla ban pediang la ne ka bam imtre ban priang yaki eki jing keno jong unu persedarang ba jong ne kaseng bat sakawer ngakwa omde ba phin chuan ban chu keno yaki ke berkhoi ki ba phim sem latip sani bha phim sem latip yakar kom im kom sa yakariti ka dustur jong kinong sani ki im hakanu rukom ngitre hakanu rukom ndai la pi ong bangim bit chu ban tre bot khar bangla abo mau ngi supply sport Bangladesh temano ban sim bedena bangla ya umau bangi supply nama kedai international business bat sakawe mudur mafi lada ya kini kum kimarep kum ong we mene na pedeng jongi bayo marep kum kiten sar kum sel terpat kain pila deng ledi se Shillong mana bathi da Shillong hap thi de kimarwari ong kira men supply sti sebar ndai teng pi ban chukeno ki ke berkhoi bagi ong bagi association ni de ki basu sim trip commission TKK berkhoi kedai ke bom lalong namar ya ka asion la form de ki eksportar way eksportar ubadon mentah kena kam da ke general meeting ya jit ya form ka asion beli ban pentulun bek pentulun ti banami kino ki jingi snam banami ki jingi sngo pher jungmut hapdeng ki jingya ki kali baganam thut ki sinong thau ki im ki basa ki bayat na tu surok ilong asion hakata rokom kanang ba nama naga surok umde bayat tanginong khai motion naga surok ki sibun ki nong sinong ki bayat ki beli Shillong ki beli hat ki beli yo ki behir ki bakiu ni habu kesion kin don lagi jong volunteer ki ban pe ki mi ki ke berkhoi teng yo mi keno jeng su pher jing mo aki driver yo ki syok ki dat ki mi jing snam kum kita ki ke berkhoi ibu kanang beliau bakinam don kino berkhoi jing thot halti sengkiam bakan ya baik aki pateng jing henrei ngakar pat baya kene ka seng bhalang lada ka snyo baga dei kum kata sya baki ong baga seng ka bapet na mata gijat meri pradok persnam tengi gide ki khar beling gide ki ban bihar ni gide ki bangi wan po banglan habis ngau kum tahu wa de ka jing sisa ngide sisa kita kiwar beling gide kiwar gide khar bangla ngitre kat ni ngikta kan ngitre dala ka jong kabor ngitre dala ka jong jing sutu ikhlam lek pan ikhlam lek dawa nak kino ki seng bhalang to ai nga kata pakan khai se bangla ladang adu nong ayap hi manga ladang yu nong rung ai imi manga kumnongi pendap kumnongi pentelun ni kayi ngasem kumnongi pentelun ya ka asion berkhoi beleng sabu ka coordination committee ni sothu bangi don kam bijing trailang nya telun lang sothu jumut lang borok prathan sini takadang sabu ya coordination committee ban pe penemdon kono ke jing deko hak kono jing traikam khamtam pradok persnam teng kalong ke basusi balada para khasi ini surut ngenya au ini kadukti way kat ba kita ki dekhar ba kinong way kin thapti menta klai sedang surut sapramaki teng kalong ke basusi banyak sngo kum yaki jing kono ba pher ki bakhlem nongrim bagi bersyukuran halenti sengkieng dei sisa kita pradok persnam ki batip ya ki im kayap ya kayo ka kot jong gi parathan jong gi seni kladem nuan sakman ban kali ban pertho beli kalong kumno kaman kumno kide ban aiman sim kide ban yarap kino bakho gi jing el ada gi tungku sibun kino bakho kide ban long kino yalam nakmat ki ban betin nanti ki prasno parathan jong gi seni barakho ki tangkan yang aku an pensngo ba ngadap da gi sosi katang balada kinuan tuklar hadu ba ukhiuja ke plengja jongi berkhoi ki prasno pathau sini kladap da gi sosi bal kita ut kita nam bat sru hagju ka pola daga khang sikhang balada ki wan tuklar ba ma hadin habut ba kini ki kun samla ki jengi yo ki kelat man kita kinong penyak beri kela kinong luti teng akat pat ba ngobha ailat jengi bangin ya hala ke jong kalenti kombang jutre jukta kombang im khau im jaw pendap la ke jong ki yang kasem tang kani ki jing karpat jonga naboro kiseng bhalang kum umaning license kerja ki ngala ban ong ba
da kababuram kum ya presiden rang ba jong kan keseng SNYM balawan ban bu da kejing khang ya kan nika international export point hang ni hapo mejai ti ngasngau ban penpau hang ni ya kinong rim kiba karukom khayi pateng hang ni karukom khayi pateng hang ni naduk kipor kiba mensua naduk kepor keba kaneka triple MCR 2016 rule keba kikot ya kaneka mining juga Meghalaya kabala sina ketu kepor da kasokar jong mukul te mana kipor kibala lek kalong ba kibreu kidang yatre free baik kumto klem kino ki kendon an te hadin balami kaneka triple MCR 2016 rule kibreu la haban bot ya gane kat ki kendon an jong gane te hadin ba kisngi kilayaj kibreu kilaya apply kita ki mining te kila seu ya ki kat kum ki procedure jongka mining acts te hangne barokhoy ni ya sedang biang kalau adon ke jingkhang lah manong kalau adon ke jingkhang mensua nakaliang juga nakaling kabor jong ki keyboard jong ka an hakate ke por te hadin ba ki breu ke apply ke mining ke ya trei kambiang ke sedang biang te karba kepor kenang ya kemud dangwan sibun ki AKA ki jingjia haganeka LCS hangne hamajai tenga kum ubreu balayo ningkong ya ka mining list hapo Meghalaya ngala banong te mana kita kipor kadang ya bae ya reti ka jingkhayi hangne te hadin ketu namar ba sibun kibreu ki balaya involve haganeka kam export hangne te hajing sisa ka kam kane kalong kitrai kam ki de ki mining license holder kitrai kam juga ne tangba hak to kopor la ya penbek namar ka jingdon jong ki perlok perjor ki balaya trelang ya ke export hangne te ki mining license holder hak to kopor ki la ya rai bat ki la ya ai bha ya ki ta ki perlok badai joki eksportar ki bala jumelin ban imjah hangne kata kamu hakate ke por kalong ba ki maning license holder ki la yarap tang ya ki perlok lejong ki klem kular ba kin habban yarap lot jabrok we setiap klem kular kata namar kan ka kam hangne kanong kenti ka dei be jong ki maning license holder kata kalong larang ikren ni ka legal way hendela da te karkomwan jarkomwan jong ka SNYM hangne kalong kapau ba habaki kiren ki ong ba kita ki biji ki de ki te kalong ke ba imat ba presiden jong kan keseng imat uklem da tibhane ne utip ukren khnang ru kata ngamtip kata mo te hre ha ke jing sngau jonga ha banga persong nongrim ki kentin jong kalong ba uklem tip ti ki nongrim kor kom teri kam hangne hapo majai te ta ka dang ngasngau ba ban bu ke jing kerpat so kan keseng ba haswa bakan le gino ki benta kini step kadon kam bana tip shwa ya ki rokom terikam hangne namar ba ladangi keren hakabede bar kitu kilai thungot ki bala komplain te maki ru kidon hakasatri jongnong idon kam ban tip te yaki maki kidon hok hakano rokom kiaj nak rokom namar rokom dawa jongki kalong bejbak kalong ke bakial deh trailang te yaki mining brokhoi Henry hajing sa ki mining license holder ki bateri kam hang ne hapo majai LCS kila apply tang nama ta yalade bad ya ke ka arsni ke baki ai se ki eksportar kalau ki ai kum ki perlok mdai ki suyara kum ya ki perlok mdai bang ba kin haban ai ya barko ke jel kata ngi khamdan kum kata ji kena te ya ki eksportar ki bla ai hang ne kalong ngi ai ya ki kum ki perlok mdai ba ngi su mdai bang kin hap cha demand lut habar ko ke jel te kerkomwan jong kini kilai phumur ro long ka jing diman jong ki kalong bejba sngo ko ba ya ka mining ro kilai ya lut lang makite ya ka mining ka ba apply ka ba mangi ki mining license holder ni apply sngo ko ba ki dawa ko ba makki kilai ya lut lang ya kan kata ka jing dawa kota jong ki tingi sngo bakane ka jing dawa jong ki kalong ka ba bakla
namar ba maki ki dei tangki kumbaong ba ki dei tangki driver ki dei tangki mekanik boong henry manta pada ki dawa ya kane long hakata kor komba ki la ya ludlang le ya apply lang ki mining bro tiki don kamar sutu ya kata te haka alada ya kran haka bedi bar ka SNYM ti i kumba ka khlem don jing tip ya ki nongrim kor kom teri kamang te haba ki ong ba ki de ki e kita ki biji ladangin kawang no sa mangi sakut kamot kin sa sutu ki ong te ngi kum ki biji hi kemot haba ngi apply ki biji kelong ngi apply lang ba ke instruction ke Supreme Court te ya ke ba Supreme Court kala ai hangi ko order tini haban le kata te meningkong ke Supreme Court ong kumno yang ngi hadusan plur ke pathet ngi tang ba hadin ba ane ke jing ni ke biji kelong ba namar ba kalau adon ka jing file case jong wei u breu bana jentia u lawyerson ti hadin kani kamot ngadei mangahi ubala file bala ya fight nengkong hapo Supreme Court ti hadin ato sa way perlok jonga uba job sing ti hadin ang ta pada kami sa nakaliang jong ki eksportar ayu kumso mana eksportar jong kahima sora ti ter kumta ya kaju ka kam kelong nilai yambub ya kaju ka kes hapo Supreme Court te hadin ba ngila yamub te kasburput ka aida ka order ba ngi haban thep ya kataka bang garanti te miningkong ka thep bengi du san klor nakamanta ban la ban export ka thep du san klor te hadin ka jing ya bargain jung loyar jungi lahir sa kanyo pusan lak te da manta ngi trikam hangne hapo mekhalya hangne hapo majai ni trikam lengba ka bangi hap thep ya kataka nyo pusan lak ti ngaso ban ong ban ba hak be de kita gile phongur ki de ban su thu te ye ke ba maki gi don hak ti lada kisu le ye ke ba khemda tip te kolong ngisngo ba kalong ga bakla te karpari ru hak jo ka perkum ya ka seng SNYM ba swam kan le kedo kan de bandawat jing tip kan de bandawat ya kinongrim ba kan de ban tip ya kan kompil kam jing hang ne ngitri namar ngi ngitri kam hang ngim siam la tri illegal ngitri kan kum legal we te legal we ka bangitri kalong kade kata ka bangitri te kerkom kren jong u pade u kren long kumba ngi ngitri illegal kata kade ka message ke ba ngi kwa ban pensngau sau la presiden rang ba ke SNYM da ka ba ngaurit ngi kerpat u ba ude ban weng no penyeki ba ula wan ban khang ya kade ka majai LCS te da ka ba buram ye keseng jong u ba kerparit u ba ude ban pelaj no mardor ya kane khnang ba ki bai ba jong kane ka thain kane kinla ban teng biang ya ka business kata ka de ka kan